Kibor pulit buat Special Task Force ke Jela Assam, hakapor jandap Shiteng Miet jongga arpuai terik rempang arja arpusan, kila liban kem yang mabubul hak Chancellor ke University of Science and Technology Meghalaya USTM na yeng sa jong na ghora mara ke sor Guwahati. Kat kum ki kai pot kubor ke jing syakyam hak ke day halor ke jing kenok don keti ke kom ya pa pisa tingka bom hak hakapor badan ke eksamen CBSE Class 12 Physics. Ki kai pot ki kedo bagi dan arspa anyo pusau ngot ki kena puli ke biak kun ya kata ke eksamen Hakendra Vidyalaya Hasri Bhumi District ka Assam sapusan ngot na kene ke skol bat arspa khat sau ngot na ka ERD group la kena bagi ladan ki jing penbet banyarap ki kena puli na ka ERD group halor ke jing ai pisa hendre hadin bagi kular ki khlam urlong kalam mi ke huri hura ha ka senta yale eksamen Naka jingdan ki mudo ya ki rukam trekam bom hak ki bor bahlor ki lasdang ya ki jing toket kabla lam se ki jing syara toket yau hak lara ya u Shapan Bazar Police Station ha kabla yu iru ya ka kurum jong u bat ki pulet ki penpau bana ka jing toket kin sami pau bon ki a yau hak lara pat Hasri Bhumi ban benrap da ki jing toket persya ya u bat haduk menta ki bahyeng kempat kerani halor ka jing syakam jong u kani ka jing syakam u hak kala long ru hapadang ki jing kan tho nau menteri rangba ka Jela Assam u Himanta Biswa Sarma ubla no bak university ka ai ki degree certificate pathok ya ki khna bat pendan kam bakla ya ka pisa shu menteri rangba ka Jela Assam ulaong bawat ya ka caste certificate jong hak hi kadai ka pathok pat kumno an yaro yo badan ka OBC certificate kumban syukro bak sarkar Meghalaya ha ka jinga trai lang bat kani ka university ban penyat ya ka jing puli doktor ka bala tip kum ka PA Sangma International Medical College ha ka bala sedang ya ka mentau snam Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendan kam daki mar ba madan ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya